Kublay pi baro ngadai marina kashnong tra jonga dai na laitera bat ngapriang sngau bhaya pi baro sya kani channel jonga laitera roots ka ayom pyrem pitep kadai ka ayom kabakar pang na kabanta jonga ngasngau em bat ngasngau kmen namar hadin katelang kabakriat bat kamariang kabalengkut ngakmen bha banyo i sa hisin yakini ki dieng ki bapenmi iki syntiew babuon rong peit kumuni uba pink kat no kajing itenat uni udieng menta upu lutang na ki syntiew bat la tip ya u kum u crab apple peit kini hang nepat kajing ya biet kini ki syntiew jong udieng lilak ki phuh ki phieng ki shat hakal air bat kisnguk men banyo e kasngi kebapen ya biet ya nga kadai gani kajing phuh bakar hai jongki pite bikin syntiew lakhot ki Spanish broom ade haba kumtate usansar jongki Spain dai do syntiew mo tangba kini kidai ki syntiew jongki dieng ki baret. Wow, kajing itenat kita ki kenjir ksiar neki slap ksiar. Kita kidai ki kerteng balak hot e yaki. Namar bakia seriem kum ki kenjir ksiar hi umdai. Bat kino renjup. Bat ka kerteng basisha jongki dai laburnum. Manu bakwa panya tho ali yang hang dia. Ngan penber nu syntiew bali kitab longkum kishira na ki khaw bat chani pitep kinong ya tho hadien bagila da bia tho enda ki mi shabar ki ju sha pasat da ki sambo khaw ban kit bok kit ruang yaki man kapor bangayat na khamat uniu dieng ngam jula klam da sange ban pet ya bi ya kani kajing he bat kajing phuh ki syntiew ba itenat jong uni udieng uni pat ujat dieng ba piar ki tenat nga shem ba ui tenat ba kata karu phuh udon karong baby pink bat uphu syntiew baret ba bat dai ban leit peit ba na chan bandub yo i ya kajing itenat jong uni usalt seda Ali wan pet uni udieng ba hang ni udai u saucer magnolia uni udieng pitep u isyong kia ba ha kapor ba uphu syntiew tang ba kini ki syntiew ba phuh pat kim ne slem kajing phuh ki julor kloy kini hang ni shrek la thung ya ki daulan ki tenat tang ba ngam tepat ya ka kerteng jongki ap mo ngali ring na jan ban yo ibha kilong kumno ki don hila ka jong kajing itenat umdai oh cherry blossom kat shaba ngalet ngayo iapher kat no kajing itenat bat kanie kapen kan mawaya nga her shato sa Shillong kapor phuh ni u cherry blossom kaya pher bat shato sa Shillong shato uphu ha kapor synrai katba nepat uphu ha kapor pyrem nilaban shem bonjat ki cherry blossom nilaban yo i yakirong bali kumkini hadu ki bapeng ba kum kitei te ale ken yelet pet kai rang katbat nga ngan si pen itenat no shwa dong ning syntiew pi akli la thap long kum ikong na Japan ni pi ong kum no kublay sa sisian paralog ngan pen ki ham ne am ki syntiew oh MP pia kwa bangan kedia lem si tenat atnat nak benta jong pi ap mo ngan da kanti tang ba oh ngam da kot ba pi dong in sia pe ya bi no tak nang ni na lo jing kieng mo
Kini hang nepat dai bala jankut ke phuh, bala sedang misa kisla ki balung. Peit si kajing itenat. Hato ngan persyang semua ubi ne em. Malu malahi. Nga itenat palat ia kata kajing liep halang mat kajing liep shot jongki. Ish fio i. Unipat udai cherry blossom balong rong pink malu mala. Bat la dapet na jengai ikum ukan pat. Jem bah. Nga itenat bahaya keni karong. Ibang bahaban bam ban tapi. Oh ngalaklet man sema. Ngati tang syntiew syntyiew ngalak kemen bah. Pat keni kapen ken mau. Ya kejing ai ublay. Ya keni kamaryang pat kejing shna ki ba itenat. Kum kini ki syntyiew cherry blossom. Kita hang taipat kidon karong kiba camping syusyu bania kato kabang yo imentan. Oh, ngamla aklam dak kodob yo u. Ngas ngau iet, bat ngas ngau kum ba ide i meirat temen jonga. Kubleshi bon meirat cherry. O pitep. Cherry hakaktin French kabamod ba iet. Ngan syong syania tengen no hong nudieng ba iet jonga. Itenat ba pleng ban peit nak tanah po. Ya kita nak bapiar jong ni udieng. Tap longkum kajing draw ha ka painting. Ngatrai ngala ban kemit chajrong da ki kenta. Ban pet ya biet ikini ki syntyiew. Peit si kajing phuh kyrhai kat ni dap tang ki syntyiew sudah. Ngampat ngia ban pet. Bat ngas ngau ban nuat ban leit pai no. Ngan syukran kat do no bat ki. Hasyua bakin manpat ha kawai ke pyrem. Utai yang tayu camping syuk. Oi, ngalawan, ko cherry blossom. Dan kampan kot, naduk na jengai ngalayo iya pi. Pi penyap bet, bat pi pen kemen ya nga. Wow, kajing gem. Kerkuno se yang ada kislah syntyiew jong pi. Ali, rung hapok kayeng jonga. Wat ya let ran. Ngan pen iya pi kalong kum no hapo. Pet keni kesat banglash nak nang badap tang daki syntyiew sudah. Itenat em. Hang ni habarin daru. Oh pitep kidon kumbasan pauteli kislah syntyiew ha uwe syntyiew. Uni hangi te day urong uba ping bah. Bat ngatharai uladap daki pausnem. Habang ngapit kaya kajing he jung u. Hakapor peremendate hajan man kijaka. Nila aban yo iya kidieng cherry blossom. Kum kini kibadan hajan ka library. Peit u ikum shikum u syntyiew. Klem kisla. Kumjuh ro utai ubadan hajan ka rut surok. Pila ban iba kidei kidieng badon tang shirong bat shijat. Katba kini hang nepat kipella. Balai kipella pinsa yoi. Peit mo uni udai wei udieng. Bat artelina kini kitenat pinsa yoi. Bagi penmi syntyiew da ki balik. Katba utai bat utenat bah pedeng penmi syntyiew da ki baping. Ipella dei. Tay bala thung benrap kain baki sami kumni arjat bat arrong. Wat lada iapher makna henry ki itenat ki iyaha baha. Ngati ngapanya seriem yaki kum Shillong. Wat lada kidon la kajong kajinglong kia imlang saalang kia teye kayeng baki penphu penpieng. Da kajing iet da kajing ya shania. Bat kajingnya kersian iwe. Hakata yo banengkong ui gumne. Umpat phuh bah. Ali wan pet ya unajan. Yo umpat phuh lot. Ti nganum tliasyu ya u. Ai bakin phuh da kabasuk.
bat ngan sawan ring plimpat hadin syntiew. Sapit thuh bha mo utai dieng cherry blossom menta ikum ni bat hadin ba ulak phuh ulut pat ikum ni. Tang ba sngau benut phi namar kini ki syntiew kine tang artayo. Nuksa kum kani kasurok la sapriang lut hakamadan. Da kini ki sla syntiew balik jong kini ki dieng cherry blossom bathung hang ni harut surok. Bat lada yat kai lei hakapor ba jur baul pinsa sngau kum kinam ya tho ba syak ber syntiew. Ish ngai tenat ba kita ki cuti basau jong iba. Teng kani ka jing hap ki syntiew ka ikum bahap ka yor penban hakapor telang. Anda peit kum niete ilang gait mo bakal adai kapor pyrem. Ki dieng ki phuh syntiew syat da ki balik. Ikum balatap yaki da kayor. Ali mentah ngin leit peit kaino saya ka jinghap jong ki cherry blossom ki ba pink. Ade kala pink lut katak surak ru. Ngan ya stet no phi synrai te ngam laban pin ilut ya phi. Ka itenat bahaban pet namar harut surak kila thung syait la syait da kini ki ding cherry blossom. Uni hang ni dai bakle lang balik bat ba pink. Kabyang ba bantung dieng harut surok umni. Hakapor pyrem kipen itenat bat hakapol yurpat kipen tengen. Ngas ngokum bangaya ya pok kilo ba pink tepi. Endang ngakmit syajrong. Bat endang ngapit syaporu. Kidap tang da kisinti ba pink sudah. Ali cross pat ngah shani Shillong surok bat ngin leit peit sa syakwei pat kijaka mo. Sapit kai mo menta ba kini kisinti kuila ajlor ngan penkitang khyndiat kila hap kumni kum bahap uslap ni kayor. Ani sungomuja bah tang ba ngampat hun. Ngan leit pendek saya kiwei pat ki cherry blossom. Haduk bakindang ya ayanga. Ngan penki namar bomdan kal haduk bakan ni kejaka kendap smam daki syntiew. Menta tinggal asnguhun. Tang ba nga ibenur pat phi banyat halor jongki ngan randien no. Oh MP baki hap tang sisiena kapor per MT ngan shem ya kani kakabu bat dia lek kai bat ki. Shua bangan dik pai no sheyeng pi mo. Oh pitep ngoyok ngau bah Japan ki brio ki penon kam ya ki syntiew kisla pat kiso ha ki jing shet jongki. Na ibang ma ban bam hato semama lamala. Oh ap ngalat hapklet sa kisla de. Kinom Japan pitep ki ju shet ki jing bam da kabasop ya ki ha kisla jong uding cherry basisya pat ken. Tang ba kini bangal lumentan kim de kisla bat syntiew jong uding cherry basisya mangila ban bam dengan bread no. Ngila tang ban syia le kai bat pet kai itenat yaki. Oh. Kidieng so cherry basisya kipen mi om tang yaki syntiew ba itenat. Bat enda ki syntiew kuila ajlor no sasdang mi no sa kiso bajerngam. Na kiso bajerngam
kin kelano patsya kisok basau kiba tiang bat kiba bang bahaban bam. Bye bye. Saya Sungsuk Baro, pasal bawat kalian ban subscribe ke channel jonga Leiter Roots. Bye bye. Katba nga ngan pit kai kingap kiba kejet tiang syntiew.